Kublai sibun perlok baro preng subhai pi sha kene ke video. Mentangin nyakran siapa nge FIFA World Cup jong usnam arhajar laipo. Bon kibreu kidang lengok bat ki kali. Hakano kari Yn Pynlong ye ke FIFA World Cup jong usnam arhajar laipo. Kacubab kalong bak kane ke World Cup kalong ke bakar pang sisa. Ka FIFA kalarai bak ke World Cup jong usnam arhajar laipo. Yn Pynlong pai ba Spain ha Portugal bat Morocco. Kini lai Tylli Ki Ri Yn Pynlong ya ke bon ke jinglakai jong ka Lampung. Henry namar ba usnam arhajar laipo. Udap sispa snem na do bas lasdang ya ka FIFA World Cup. Ha usnam kakandai spa laipo. Ka FIFA kalarai Yn Pynlong ru tang kawai ke jinglakai. Hai kum hai yurukai, kum ha artna bar kum ha pa rakai. Ka yurukai ka dai kari Yn Pynlong ya ku World Cup ka banakong ha ka history. Kumta ka ne ga long ga jingrakhe ka bakar pang. Kane ka mut ba ka World Cup jong usnam arajar lai phau. Kan long ka banakong ha ka history. Bandon hadu Henry Tylli Ki Ri ban banta lang ha ka jing Pynlong. Pisngau kum no sepang ga ne ga rai jong ga FIFA. Hato pisngau ba kalong ka bapha nem tho ya ga jingmu chung phi ha comment ada pisu tanat ya ka ne ka video sumba ban share ban like ban subscribe kublai sibun pi baro ba perlok ba ya ka ne video.